ki la don shibun kiei kiei ki jingkynthoh ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei phi la ïohi aïu ba ngi ngi la jubab kum ki nongïalam. Don kiba ngi la ai da ka FIR, don kiba ngin ai da ka pleader notice. Namar ha ngi ngim kwah ba phin wanrah ïa kano kano ka jingkynnoh kaba phim lah ban pynshong nongrim. Ka election ka lah ban kut, hynrei ka jingbud dien ka jong ngi ha kata ka jingdawa ka jong ngi ba phi dei ban pynshisha kan ym kut, ko ki paidbah. Nga kwah ban ong ïa kane khamtam ïa u MDC barim jong ka Umsning constituency, uba la kynnoh ïa nga ba nga bam klop ïa kata ka 35 lak ha ka por ba nga long u Chief Executive Member jong ka District Council. Phi la ong ha ka kot khubor, phi la kren sarong ba ka kam kaba nyngkong kaba u Bah Ardent u leh ha ka por ba u long CM ka dei ba u la bam klop. Kata ka dei ka statement kaba u la kren kaba la mih ha ka kot khubor bad ki channel. Sngap, sngap. Bad kata ka la jia u snem u ong, ka dei ka snem 2014 kaba nga long CM. Ynda nga la ai FIR, ka la mih sa kawei pat ka khubor na uta u juh u briew uba pynskhem ba nga la thied ïa kata ka jaka. Mynshuwa phi ong nga bam klop 35, mynta phi ong nga la thied. Te haba nga la thied ïa kata ka jaka, shano kata ka pisa ka jah? Hato ki khlem ïoh? Hato ka don ha ka kti jong nga? Namar phi sngewthuh ba ngan leh da kaba tyngeh, phi sdang ban ong em la thied, tang ba u thied hi marwei. Nga lah ban thied lai ngut ne saw ngut, tang ba la thied ne em ïa kata ka jaka kaba la dei ban thied na bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Namar kata ka daw ngan ym pynkut ïa kane ka jingïakhun tad haduh phin da lah ban pynshisha la nga la bam klop ne em ïa kata ka pisa.